jan sha hak channel jonga men tan ta ko ga gmail pite khuplai ya phik parlok pesai pe ya ka channel jonga ngasna ka ni video tang nam ta ban yada lem nam ta ki parlok ki baya im lene ki ba kamai malumala naka youtube ma lese ki don ki parlok ki bang patip ha te menin men miet kalong kum ni ngayo we ga mail phi na we breu ta ngam tip la pan de ki nong hak ba ki am mo ki ba sai hak ya ki youtube ya ki facebook ya bu kum ni kum tai mo te ngayo ta ka mail nga kum click kan dengan dak klik ita ka mail pade ka download ya details jonga di privacy mo di privacy data download te kat tu kat ne mar steng e ngala klik he te hadin kata ngapoi nga kan mau pade bom de ban share kelumar ki ki data di privacy mo te nga forward no sha go ka phone how we email wa jong te nga page no nang ta kan nganda page nang ta pade kam long genuine phitip te ngala persang ban le nem tai ngala reply pade download kumbang ong ya phi kita ki details kita ta jonga ma kum ki password jong ka gmail account jonga jong ka youtube jonga na dong sha dong download tenga khlam ai re tenga persang ban le kum ta na ko ka phone te re habakut hi ngalap ba ki de pen ban kini ki nong hak ba ki am nakta ka daw ngasna ka ne video knang ba phinya tip lam te ngasu ai jing mod ya gitu ki youtuber mo ki bumpat da tip ba supang ka youtube ba ya gmail account jong phi ba phisna nam ta ka youtube ude ban long ker pam tang nam ta ka youtube phim dei ban ya khle bat ki wei ki jai kam ba phile subu ka description jong ka youtube jong phi bu nam ta ka business purpose phi ban bo da wei hari nam ta ka youtube jong phi ban bo da wei subu nam ta ka gmail jong phi ba phinyo sponsor nang ne nang tai phi ban bo da wei pat gmail account knam kan nom don kono ka jing ka channel jong phi hatin bagi nong hak kinam la ban yo te plus sa ka wei ru la phila ban le sa tu two step verification mo bagi am bin enable you to tekan kam save shu te kumbang along menin wat la kataru ngala syam jinjar hajan borok chi sngi menta ka sngi ngala syam jing ban recover ka channel jong dan re don bok pade ba ngadang la ban recover menta ka sngi hadin bangala mail sa ka youtube bangala ai ya ka youtube ya ki link ya ki data ya ki detail jong amo ya ka tarik sna jong ai ka youtube te nak ta ka daw ya ki tu ki tarik meno phisna ka youtube ya youtube link jong phi itu bar khoi phi de ban ka bu bha bu jing kan ma wa khnang ba ha kinu ki por ba ka ba phi don jing we ka youtube ba phi kran ba ka youtube team ka youtube kala ban lai e phi la phim bu bha tu ki link la ne ki date of joining la ne ki tarik ba phi sna ka channel jong phi tak mo la phim bu bha tu ka youtube ka cham jing ha ban yarap ye phi te nak ne ka daw na susna ka ne video khnang bangan ai jing tip la mik tu porlok ki ba ya im jalem mo malum malana ka youtube ko malong lam mangi te la da pisong tanat yang video ko pangasina mentas masa like share lam ko bless you bon